bor pulit ka East Khasi Hills District lingba uba Viveks AMOSP haka Kyrwoh kila pentip bahaka por prabajemen step jongka khatn ri risau arja arsan kila yo jing tip na rangba Shnong ka laumei ding ye area baki patba kila kwa ban bom Shnong yo wewbriu halor ka nong rem jing Kynnoh baudei u Menshohnoh. Mar ki bor pulit na Lumdiengjri police station kila her seketika jaka hakaba kila yo ban pelat pat no yo Nicholas Lingkoi lai phukandai snam karta na kabala sat yo ha community hall ka Shnong laumei na ki riu rangba ban yada na ki patba ki bakwa ban bom jam yo u haga jing tokit yo new briu ubare na kte Thaw air motion road ulaong ba utrai kum unong pen khlem ding hakawai ka klaw ha yam laong bah kamiet khat santarik risau arja arpusan kum bah ka por khandai beji ulami na yam ban lech yeng gi bah yeng ha thlong ka badon ha so yong area henry andalapoi halau mai ula I no ek jing thmu ban lech thlong bat kum ta ula sa miet hakawai ka sam halau mai na marka jing kriat haga step ka babur utrai jongani ka sam ula lap ya u bat shimdur bat khot ru ya ki paramarjan Yau new brio lara sa Lumdiengjri police station but kam hadien lara pat sa civil hospital Shillong ban le medical examination hakabala syam bola mensau malumala. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpunyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta ka sngi Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya